kor ka babha ki kam ki babha ki long kita usok na ka benta ka jingpha haka kam bat haka imlang ka sak lang ka jong thiru bancha ma uta upot kani ka dai ka kam ka bakong san haka jing em jong ka yeng ka sem ka jongi lada ngin ko dia ka syong kha ka syong man kamot kata ya ka buram ro ngiladu bat lada ngin ko padi ya ka ko ngo ya ka ai ka baki kimi ki pa ki hikai ya phi ki snang ya phi ki kentu ya phi kata ka buram kan law ya ka yeng ka sem ka jong phi bat ublai ro ndas ngo tanat ya kata baka yeng ka sem ka jong phi kan long ka bas khem bat ai ro baki ai ki ba phi phila sha ka pathai kin long ki khon ka jing shai yeng ro da ka yang ro da kamen sim ka baskan ba hado ba ngin da khabrib no yaki khmat ki jongi na kani ka sla jong ka pathai ngin long mrau hala phlau ba ngin long nong wei pa de hala ran pai ti tang kini ki kinting ba khandia khublai sibun khublai ya baro ba ngin long ki be ga em sok em sai hala yi jong long long san ki jongi ye hame ngidam sai wei pa dirang ba ditai long ba arts imle koni finance secretary jong ka mathar san block congress ningkong ning syap ngai kuplay kum juru yapi pila berengkat kum secretary jong ngani resnong bat iba lengkhoi bat kum juru ye sada jong ngani resnong bat khamtam na ka benta jong pi pai ba nadu kilong kme ki hab ki baret kilong pa ki samla ki badan hande banwan ban saki ban pai ya kani ke football ke badai hamta resmi ke baladap nado mene por sitang sngi e ke balai kai atli ki game kata gawe ke game ke dai na ka benta jong ka third place bat ka menta ke banang sa ke dai nang ba jong ka final ke baladap ha ka half time tele se ke jingile kai ke lalong ha ka ba kawe na kalian jongki ke lala argul lanon te ha ka ganti ka ba menta bat kumjoro ngai khuble na ka benta jongki ne ki prolog ke jongi ke belawan bot lang hakane kanti ke pamenta kumjoro yai presiden jongka mehla blok kongres motorsen ibadang sudah bankeren menta playosmo ya kejing senen jeng kentu kejongi bas kumjoro ngai kejing senen na kabenta kejongpi na kabenta kejongpi ki player ke belaka hakane kanti ke pamenta telese gidan ki game ki bapio ya kejijot bat gidan ki baran bat lemba jong kini ki ba Jopro kembe banso saram kidai banyai minot badwan yai beratan sera banyale kai ba yakini ke belatat wanan do jing kanan daga jingai minot ke jengpi daga jinging start ke jengpi persang bapio pat yoso ke jengjop kata kapor kadang ban tot ilmu penyaj hangi telesi dei saudar ni sekretari ni yano ngan ai kane kade kaba na kalian jong iba jana ila ai lani kum ka jing ya slokti lang bati ki sport ki badai nang ni na po ka snong shopping knang ba pinang la ban pemroi naga po sa kapor ya kane ka sport ka jong pi na ka benta jong ki khum samla ki bedai ha to khu be shibun ki la da dang dang